Ki la don da ki spah ngut ki riew paidbah ha ryngkat ka jingdon ki trai bad nongñiah Mahindra Pick Up. Hynne ka sngi ki la ïa mih paidbah na ka bynta ban maramot ïa ki bynta ba la sniew palat ka surok ïaid kali kaba don ha shnong Umtrai, Ri Bhoi District. Katba kitei ki nongñiah kali ha ryngkat u Bah Charles Marngar, MDC Mawhati, ki dang maramot ïa katei ka surok, la ïohi ruh ba ki la don ki riew paidbah kiba donkam ban ïaid lyngba katei ka surok. Ki la ïakynduh jingeh, kata lyngba uwei na ki nongñiah kali uba leit ban shim dawai ïa kawei ka khynnah bad uba dei ban ïaid lyngba ïa katei ka surok na Umjari sha Umtrai. Ha kaba u la ïohi ba u la hap ban ïalam bun briew ha ryngkat ki mohkhiew khnang ba katei ka kali kaba u ñiah kan ïoh ban ïaid lyngba ïa katei ka surok. Katei ka surok ka dei kawei ruh na ki surok kaba donkam tam na ka bynta ki paidbah ha katei ka thaiñ. Trai. Namar ka jingsniew palat jong u surok. Haduh ba ki kali kiba ïaid kiba ïeng kim lah shuh ban ïaid na u surok. Ka la long kaei kaei kaba sngewsih haduh katta katta. Ban ïohi ïa ki paidbah nongshong shnong jong ngi ba ki shem jynjar, ki mad ïa ka jingeh ha ka leit ka wan ka jong ki. Mynshem snem ngi la don ka jingïamih khyndiat ha ka jingïatreilang bad ki samla ki jong ngi hangne. Hynrei mynta u snem ruh na ka jingïakynduh jingeh jong ki nongshong shnong ki jong ngi, na ka liang ka jong nga ngam lah ban shu peit na ki khmat i bor iba rit iba nga don. Nga ïathuh ïa phi ba nga la shu ai ka jingkyrpad sha baroh ki rangbah shnong kiba don ha kane ka thaiñ Umtrai, sha ki seng samla shnong, nangta sha ki nongñiah kali bad ki trai kali. Nga sngewkmen shi katdei eh hadien ka jingpyntip kaba kyrkieh kaba tang lai sngi, kumba 100 tam ïa ei la ïamih ki paidbah ban ïatrei ïa kane ka sngi. Ki don ki nongïalam shnong kiba ïeit ka jong ngi, ki nongïalam jong ki seng samla, hooid ki trai kali bad ki nongñiah kali. Te ha kum kane ka por nga sngew ban ai khublei kyrpang ïa ka jingïatreilang jong baroh ki rangbah shnong, ki seng samla shnong, ki nongñiah kali bad ki trai kali. Hooid ngi sngewthuh ba kam dei ka kam kaba suk namar ka jingsniew palat jong u surok. Ngim lah ban pyndep shi sngi ban trei kane ka jingtrei, hynrei ban pynbiang tip top ïa u surok. Hynrei tang kat ban ïaid kali la pyrshang ban repair ïa u surok khnang ba ki nongleit nongwan kin kham suk khyndiat. Ïa u surok nangne dang ïaid na Umtrai sha Nongpoh. Lada ym don jingeh hangne nga trai tang shi kynta shiteng, hapoh 2 kynta ngi lah poi. Ngi lah poi. Hynrei ka jingeh mynta ka long ba lada ngi ïaid na u surok Mawhati Jagiroad, ngin mih sha Umsning, kan shim por 4 kynta, 4 kynta tam. Kane ka dei ka jingeh kaba khraw kiba ki paidbah nongshong shnong ki jong ngi ki la dei ban ïakynduh. Ngi la shah ibeiñ, ngi long kumne, ngi mad jingeh. Bad ki paidbah nongshong shnong jong ngi ki lynñiar. Te kum u nongmihkhmat uba rit, nga la kular ïa ki paidbah ban ïadon ha syndah bad ngan ïadon ha syndah ban ai ka jingïatreilang na ka bynta ka jingdonkam ka jong ki. Hynrei ïa mynta hi nga sngewthuh bad lyngba jong kane ka khubor nga ïawer ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka Mawhati baroh kawei kiba ngi mad jingeh kumne. Ka donkam ïa ngi ba ngi don ka jingïasngewthuh jingmut ki para nongtrei ha ki shnong ki thaw, ki seng samla. Namar ngi sngewthuh ba ngim lah lait ïa ka jingïatreilang namar ba ngi la shah ibeiñ hapoh ka constituency ka jong ngi. Te sa shisien pat nga ai khublei na ka bynta jong baroh kiba la wan hangne, ba nga sngewnguh haduh katta katta ba i don longkmie ruh kiba la wan hangne mynta ka sngi. Bad nga ai khublei kyrpang ruh na ka bynta ki nongshong shnong kiba ïeit ki jong ngi kiba hap hapoh Nongpoh constituency, na Umjari, na Umshaken, ki paralok kiba la ïarap ban ai lem ïa une u mawshyiap na ka bynta jong ngi. Ki paralok kiba la ai kine ki Mahindra pick up na ka bynta ban kit ïa une u maw, ïa une u shyiap ban pynbha ïa une u surok. Nga sngewnguh shikatdei eh ïa kine ki paralok kiba ïeit ki jong ngi kibym dei nangne na ka constituency ka jong ngi, napoh Nongpoh constituency. Bad kumjuh ruh nga ai khublei ïa u MLA jong ka Nongpoh lyngba ki nongïalam jong ngi kiba don lang hangne, jong Bah Dipen Marsing, jong Bah Hybrid Shylla, kiba don lang hangne, ki don ki Bolero pick up kiba na ka liang jong i, i la ai sngewbha ruh na ka bynta jong ngi, na ka bynta ban ïarap lem ïa nga ha ka jingkyrpad ka jong nga. Te kita ki dei khyndiat kiba na ka liang jong nga, nga kwah pynpaw sa shisien pat ka jingai khublei ïa baroh kiba la ïadon bynta ha kane ka sngi. Khublei shibun. Lam long, nga sah Umpathaw, wan khnang hangne ba don ba shitom, mut u leit buh sha Mawker ba don nongduwai. Te namar ba ka sniew palat ka surok hangne, da la poi hangne sahkut peit la kti lut kali, la kti katu, phi la ïohi hi. Ki nongpang te la mih la ap shakhmat, da la dep ka JCB te ngi mut leit biang long kit noh na ki stem ka. I shitom kumno te i briew? Shitom ban ong shitom kumno nor sawdong re namar im lait kren te. Kren te i lait mo mynshuwa i lait kren. Mynta pat da kren kumno nor jubab re shu sngap beit. Da kwah kren i kren hi. Tar kren ïa kaei kren ïa kaei ym ïa pei kein da ïa kren ym ïa sngewthuh. Te mih kano baje na shnong? Kumta hi 7:30 baje ai khara. Te mynta la dap 12 baje. Ha. Kano kynta phi la sahkut ne? La slem kein namar ngi mih kumta 7:30 baje te la mynta 12 phi ong te la don sha ki saw kynta duna kein. Long bym lait kein kali ne phi ïaid. Em lait re peit la kti lut te mynne la pyrshang leit te ym lait re. La don ba ñiad ruh. Ba ñiad ruh la don. Kali ruh la jot peit to dumper na khmat ruh la jan hap. Te phi sngew kumno ba sniew surok kumne? Ta kein ngi te ong shu kumno namar ngi te ym don bor ei ei re sa tang lada ka sorkar ka ïohi kumne te lada ka isynei ban plie lad plie lynti ïa ngi khamtam ha ka pang ka shitom te sa tang kata hi. Naduh ba ngi mih na shnong dei tang hangne hi kaba eh. Ka jai ne ka jan mynta ba sniew ne. Naduh nangne te shaduh sha shnong Umtrai hi te. Tang ma hate khmat tip la dep blit ka JCB ka long kumno pat ïohi re.